Shuwa ba ngin sdang ïa ka khubor, ngi kyrpad ïa phi ki nongpeit ban subscribe ïa kane ka channel bad ban click ïa u notification bell ba phin ïoh kloi ki khubor na ka jylla. Sngi Thohdieng, ka la jan mih ka huri hura hapoh ka shnong Mawpun Kshaid, ba hap ha Umroi constituency, kaba dei hadien ba ki samla ki la bat ïa ka kali u MDC ba thmu ban wan rung sha ka shnong wat ha ka por mynmiet mynïong khlem da pyntip ïa ka bor shnong. Kumba la ïoh lum jingtip, kane ka jingjia ka la jia hynnin ka miet sngi Thohdieng ha ka por 11 baje eiei mynmiet, ha kaba ki samla shnong ka shnong Mawpun Kshaid ki la bat ïa ka kali u MDC ka Umroi u Bah R R Kharbuki. Hynrei na ka liang uwei na ki nongbud jong u MDC u la pyni bor pynban ïa ki samla kiba kylli pyrthew tad haduh ba la mih ka jingthmu ban ïa ktah kti hapdeng ki samla bad u nongbud jong utei u MDC ka Umroi. Kumba la ïathuh da u Rangbah Shnong ka Mawpun Kshaid, u Bandari Ryntathiang, u la ong, ha ka jingshisha katei ka kynrum kynram kan ym mih satia, hynrei ka jingpyni bor uwei na ki nongbud jong u MDC uba la kren kroh pynban ïa ki samla tang namar ba ki kylli pyrthew halor katei ka jingthmu u MDC ban wan rung sha katei ka dong shnong wat ha ka por mynmiet mynïong. U la ong ruh kane ka jingthmu ban wan rung utei u MDC ka Umroi sha kawei ka dong jong ka shnong Mawpun Kshaid kam dei kaba kum ka bor shnong, kam don jingtip satia lane khlem da pyntip sha ki bor shnong. Bad dei namar kane ka daw ba ki samla ki bat ïa ka kali utei u MDC ban kylli pyrthew bad phuse uwei na ki nongbud jong u MDC uba dei u Bah Garland Kharsyntiew ha ka jingshoh u khawiang, u la pyni bor pynban ïa ki samla wat lada u dei u nongshong shnong katei ka shnong, ba kum ka shnong ka ju mana ban wan rung ha ka por mynmiet mynïong shapoh ka shnong khlem da tip ka bor shnong. Ngi wan na ka akor ba don burom. Kane ka rukom kam ïahap re. Kam ïahap me, ka ïahap me. Ultimate. Ka mut i wan hangne ym dei ba pynlong jingïalang paidbah. Haba shu wan rung ïing. Phi hi leh ba wan jaboh shane leh phi. Haba ong wan rung ïing. Sem ong ïa utai u MDC leh ba wan. Balei mem wan mynsngi pat? Ka mut i pyntip ïa ka shnong. Mem pyntip me nga u, nga dei u hangne, nga ïathuh ïa phi. Nga dei u president na balei u man na ba move ïa nga. Haba wan rung ïing la em wan rung ïing. Phi ïathuh ne me nga. Nga dei uwei hangne shnong. Nga dei uwei. Ngim wan hangne pynlong jingïalang paidbah. Me wan man tip me mynta. Kata mo, la dei pynlong jingïalang paidbah, ngim ïaid lait. Phi wan na ka jingkhuid ïa phi. Phi rung phi dep ïa ka por ym dei. Don ka dong shnong te ta ka dang. 11 baje ka rung shnong Mrani kata. Peit shane mo chos, ïa kata ka mut long ta ka dur nga kyrpad ïa phi se. Pyntip lang sha ngi ki political party. Ngan tip ïa u tip tip. Kine ki la tip ki nongshong shnong. Uwei bor ïalam ïa phi. Phi kan tip haba ki nongshong shnong ki la tip. Ni burom ïa. Wa wa sem na tip, sem na tip. Wa wa na tip. Kane ka rai jong ka dorbar shnong. Kam dei kaba resolution na dep pass. Ym dei ba ngi wan pynlong jingïalang. Haba shu wan rung ïing ong re. Wan mynstep te, pyntip te ngi mynta shu wan mynta miet wan rung shnong. Em kaba khlak in ba 30 baje long ïa kren ïa ka jingshisha te ba. Ka long ba.